Kalalong ka jing jia ka bes ngausi ha ka ba uwei u khynnah rit ula do no ila ka jong ka jing im bat arngot ki wei pat kila mensaw hadien ba ka auto rickshaw ka ba ki shong kala shah tangon ha uwei u dieng u ba he henne ka step ha ka por kum ba khandai ba gaa ha panitola bernihat riboy district Marsen yo jing tim ki pulit kila her marma shakani ka jing jia bat la ra no ru ya ka met jong bala khlat bat la penkit ya ka ba mensaw sha PHC bernihat Namar jo kejing ay beteng jong ka ayom liur bat kejing ther klem sange jong uslam kala penlong betul ya ka surok ba national highway bat kumta don kam ban pikir bah ban open estate ya ki kali la sakhi ru ba kawai kejing jia kawai ka bolero kam shim la sho ban te lakam handai kala betul bat kala li slat ya kawai kali ka bon mar pasha ha ka than umroi bypass Bon ba ki benta ke jela megalia kila sakhi ye kejing shlei kejing tua kendo bat ru kejing julor na kejing ay beteng ba klem sange jong uslam